Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei shibun ïa phi paidbah kiba peit khubor Antor News. U khubor Antor News u dang ne ban wanrah sha phi ïa ki katto katne ki samboh jingpyrkhat ha kaba dei sha ka election jong ka jingjia nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ mynta u snem 2023. Ngi ïohi ha ki snem ba mynta ngi ju ïakren u number 36 u dei number ba heh. Bad u number 24 u dei ba rit. Hynrei haba ka jingïohi ka jong ngi kaba ngi la lap ngi la shem, u kham heh u number u 24 ïa u 36. Ngam tip na kano ka daw. Hato une u number 36 u don jabieng ne em? Hato u number 24 pat u don jabieng kaba kumno? Mano ba shah tan trailer? Tan u 36 ïa u 24 ne, tan u 24 ïa u 36. To mynta ngin sngap khyndiat ïa ka jingkren bad i Bah Peter Dohklut, uwei na pdeng ki nongshai aiñ jong ka jylla jong ngi. Khublei shibun ïa phi Bah Peter Dohklut, phi dei uwei na pdeng ki kyrtong ba la ai reng da ka seng Aam Aadmi Party ha ki snem 2018 2023. Hynrei mynta ngi kwah ngin ïa peit, ngin ïa phai khyndiat ki 50 snem mynshuwa. Ïa ka jaitbynriew jong ngi la ïalam da kiwei, la ïalam da u 24 ïa u 36. Lada u 36 u ïa put turoi, u ïa ong ba ngi ïeit jaitbynriew, ngi ïeit ïa culture, ngi ïeit ïa ka jingim, ngi ïeit ïa khyndew ksiang, kumba la ong ta pyrthei, dang shah paring, dang shah tan, lehse ha u 24 ïa u 36, phi ban ong kumne. Ngan ong ïa phi ba lada don mano mano ha kane ka por election, ngan kylli paidbah, ngan ong, nga ong ïa kiwei ruh, lada don mano mano ba wan ban pyrta election sha ki shnong ne sha ki ïing ne kino kino, ngan ong paidbah, lada u briew ong nga ïeit jaitbynriew ha kane ka por, ka mut la dei ban pynrem lypa ïa uta u briew ne kata ka briew. U ïeit jaitbynriew ha ka por election, u ne ka la dei ban pynrem lypa ha kane ka election. Ym dei ban thep vote. Ym dei ban thep vote. Ha kane ka por election ba ki briew ki canvass, ngi kwah ban ïohi ka vision ka jong ki, jong kita ki shakri paidbah. Kaei ba ki wanrah, kaei kaba ki pyni ha u paidbah ban tei ïa ka lawei jong ngi kiba lashai, lada ma ki ki ïoh ïa kata ka jingburom jong paidbah ban long kita ki nongïalam paidbah hapoh ka State Assembly ka jong ngi. Phi, ta ka daw ngi don ïa kata ka jingeh ba phi ong ma phi ba ngi la shah ïalam ha ki 24 bad ki 36 ki long ki nongbud dien. Te suki suki haba ki 36 ki long ki nongbud dien, kita kiba hapoh jong ki 36 ki long tang ki nongkit nong. Ki nongkit nong ban bud nadien jong no re jong no. Kata kaba sngewsih. Lada ngi kren shaphang kata ka bynta ka pyni shai ba ma ngi Khasi Jaiñtia ngim long ki briew kiba ïeng tylli rasong, ki briew kiba ïatylli, ki briew kiba lah ban ïalam ïa kata ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ki shu ïakren jait ri jaitbynriew tang ha surok. Tang ha surok. Hynrei pat ynda la poi sha kata ka por ki peit shano ka jingmyntoi ba shimet ba bun. Shano ba kham heh ka pisa, shano ba kham heh ka kam, shano ba kham heh kata ka jingai nam ka jong ki, ki kham ïa peit shata. Katba phin peit ïa ki 24, ngi la shu kren hangne kum ka metaphor kaba ngim pynpaw kyrteng ïano ïano ruh. Ngin da peit ïa ki 24 pat de, lada ki don kano kano ka jingïapher jingmut ruh, hynrei ynda la poi pat ha kata ka jingïaleh, kata ka lynti kaba dei, ki dei ki briew kiba ïeng tylli. Ani, i sarong ïa ki. I sarong ïa ki. Sngewpangnud ïa lade. Lada ngi don makna kata ka number 36, ngi dang long tang ki kali kit um jong no re jong no. Ngi dang long tang kum ka trailer jong no re jong no. Dang long kum ki tangki kit um. Hooid, ka 24 pat de, ka 24 ka dei ka engine kan ban ïalam ïa ngi. Phi mynta kane ka engine kam da donkam shuh ïa ki trailer ruh, ka la sdang ban kit hajrong kali sha ka jaka jong ka baroh. Ngi la sdang ban sah thylli. Nga tharai ki paidbah kin sngewthuh ïa kata lada ngi ïakren. Nga tharai ngi lah ban sngewthuh ïa kata ba ngi la shah kit lut mynta ha kita ki engine 24 tylli. 24. Ha ka engine 24 ngin ong. Katba kata ka 36 pat de ka trailer, ka trailer kit um ne kit shyiap ne kit maw, ka sah dien. Ka sah dien. Haba ka sah dien kane ka trailer, te ma ngi baroh ngi sah dien. Namar ma ngi Khasi Jaiñtia ngi dei kita ki trailer kit um, ki trailer kit maw, ki trailer kit shyiap. Ïa ki por ba la dep ngin sa kwah ban ïohi kane ka por ba thymmai pat de, hato ngin long ki trailer kit shyiap kit maw ne ngin long ki engine. Ta kan. Mo kum la don ba ong ha kine ki sngi ong ba phah kheiñ shi kheiñ. Ha. Uta u tymmen. Ïa kita ki khynnah pule. Ha. 36, 24 long katno. Te u khynnah ba stad ong, 36, la 24, um dei ban plus, dei ban minus. Mar da plus 60. Ha. Hi. Te ka dei ba ong uta u khynnah rit. Ba tang class 1. Oh. U phah minus. Na 36 ong dei ban minus shuh shuh. Te ngam tip kaei ka jingmut kaba siat ïa kata, lehse phi lah ban ïathuh khyndiat halor kane. Phi, lada u khynnah u long haduh kata, u kren ïa kita ki jingmut jong u rangbah, ban hap pyrkhat rangbah, ban pyrkhat janai. Ka pyni ba um don kata ka jingshaniah shuh ïa kita ki nongmihkhmat jong ngi mynta. Ngi la ïohi bun ki briew ki ong ngi la thait ngi thep vote. Kajuh shi phong sapti, ka liang sapti, ka liang rong, kren kajuh nga ïeit shi ïeit jaitbynriew, kumta beit. Haba phi ïeit ka jaitbynriew, kaei kata ba phi leh namar jaitbynriew? Ngim lah ban ïohi phi. Te ka daw wat u khynnah ruh u lah ban ïohi ba ka la jan ka sngi ba ngin long ki nongkit, kit nong ïano ïano. Ngi la long em ki nongkit nong mynta. Hap peit ïa kane ka roster system ba ka government jong ngi ka ai. Ka roster system namar ki ban ai kam ai jam ïa ki khynnah samla, ban ai kam ai jam ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi, ngin sa long ki nongkit nong ïano ïano. Te ka long kaba sngewsih ba wat u khynnah ruh u la sngewthuh ïa kata politics ha kane ka ri ka jong ngi, ha kane ka ri Khasi Jaiñtia bad Garo Hills pop Meghalaya jong ngi, ba u ong ba dei ban minus shuh shuh, namar ba nga tharai ka jingmut jong u lada nga ïoh ban thep vote nga leit thep NOTA. Namar ngam sngewdon jingmyntoi ba ngan thep ïa kine ki briew ba wan shakhmat. Namar ka jingpyni ka jong ki ka long katno nga don pisa nga lah ban leh, ka mar ngan leh charity ïa phi, nga lah ban ai bai picnic ïa phi, nga lah ban ai bai umphniang ïa phi, nga lah ban ai bai sha ïa phi, nga lah ban ai bai leit bai wan ïa phi. Namar ki paidbah ki jong ngi ba bun kita ki 80%. Da shu kheiñ noh, ma ngam ong ba kim don kiba bha, 80% ki dang ïa bieit sbai. Dang ïa bieit sbai, ki dang tam sbai. Kumba bret, sbai u David Scott ba u phet ma, kata ka story kaba ngi ïohsngew, ha lynti ba ki beh kita ki briew ïa u, u bret da ki pisa, ki briew ki dang ïa lap miet ka tam pisa. Hooid. Ki dang long thik kiba dang ïa bieit sbai, kumba ngi leh sbai, ma ngi mynshuwa ngi ïa leit tam sbai ki surok kylleng kylleng. Ta ka daw, lada kim kyndit bynriew hi. Kim kyndit bynriew hi, kim lah ban pyrkhat. Hiar. Ba ngin poi shisha ruh, ngin ym poi shisha ruh, ngin nang hiar. Peit mynta sa 5 snem ngin nang hiar biang. Ngin nang hiar shuh shuh. Ngin nang hiar shuh shuh. Ym don ka lynti ai kam ai jam, mynta ki shu pyni ïa phi tang ki advertisement. Ki plie mawnongrim. Man ka por 10 tylli mawnongrim, uwei u minister, san tylli mawnongrim ne 20 tylli mawnongrim, tang ba teng teng sanction ym don, teng teng pisa kan sa wan. Phi plie mawnongrim mynta ka mut lada phi rem ka election, ka mut mano ban pynlong kam ïa kito. Ka lyer. Ne kin wan kita ki blei na bneng. Ne wan namar ba bun kiba la kren blei ruh ma. Ha kane ka politics. Ba ki long kiba riewblei ruh. Kin wan kita ki blei na bneng ban ïarap ïa ngi. Hangne. Ne u blei u ai, ne kita ki blei ki jong ngi, ne uta u blei u jong ngi. U ai ha ngi ki briew kata ka mon ba laitluid. Ka mon ba ngin trei shitom tang mynta ïa lade hi. Ngin ïa phai shuh shuh mo. Ka long shuh mo. Kata ka jingkheiñ ka jong ngi mynta. Ka la long ba ngi ïaid sha ka juk. Ba shadien hadien mut shuwa shuwa Christmas, mo na. Hooid. Mut BC, hooid, hooid, before Christ. Ka la kup shata. Namar balei? Ym dang lah hi duh 24 ïa la pynriew. Ba dei bom suk suk langit. Ngi ha jaka ngin ïaid shakhmat, ngi poi shadien. Namar ngi ïohi ki 36, u 36 namar u dei ban khlaiñ namar hano 36 phi la ong ïa kane ngi la dep khati lypa. La dep khati lypa. Ma hangne 36 bun ki ba kwah ban long ki nongïalam. Hapdeng katu, hapdeng kine ki 36 ba kwah ban long nongïalam, la don ta shibun pat kita ki ïing, kita ki nur, kita ki seng. Ki seng pyrthei la sa ïa u kwah ba nga dei uta, dei uta. Te phi shong hok me ba kum ka jaitbynriew jong ngi, ngi dawa ban ïoh uta u nongïalam. Da pdeng ki jait jong ki 36 ngut. So dang se ban don. Hato mano ban ïalam hapdeng kita ki 36. Phi, Ka jinglong ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngi peit ha kine ki snem, kine ki bnai ba la leit shuwa kane ban wan kane ka por ki election. Ngan ym jer kyrteng ino ino. Hynrei ngi la i u don, ki don ki nongïalam kiba la mih na ka political party jong ki. Kiba la ong ba mynta ki Khasi bad ki Jaiñtia ki donkam ïa u Chief Minister u nongïalam na ka Khasi Jaiñtia hi. Ym dei shu na Garo, to ngan shu kren beit kata mo. Ym dei ba nga kren ban buh khong ino ino ne pyrshah ino ino, ngam pyrshah ïa ki Garo ne ïa ki Khasi ne ki Jaiñtia. Hynrei ïa ka mentality, ïa ka jingpyrkhat nga kwah ban kren. Ïa ka jingïalong ïatylli ka jong ngi. Mar shen mih ngi ïohi, mar shen mih kum ngi ki riew paidbah ngi ïohi. Mar shen mih kata ka kyntien ne kata ka jingkwah, uta u rangbah nga i pynban u la jan shah ïeh marwei. U la jan shah ïeh marwei. Namar balei? Ka pyni kaba nyngkong eh ngam tip ka don aïu, hynrei ka pyni ïa ngi ki paidbah kiba ngi peit nabar te, nga pyni ba, wah. Balei phin long ma phi? Balei phi pyrkhat ma phi ïalade? Balei ma ngi ngim long, ma ngi ngim lah? Phi. Ngi don ïa kata ka jingïatylli. Te mynta pat na kata ka 36 ban wan mynta shakhmat, nga da angnud. Nga da angnud ba na kine ki 36 kiban sa ïoh mynta ban shong kane ka, mo, na kata ka 60 kine ki 36 kiban na poh Khasi bad Jaiñtia Hills ban don uwei ne kawei kiban long kita ki nongïalam ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ban ïalam ïa, ban long ban ïalam kane ka State Assembly jong ngi. Ban ïalam shakhmat khnang ba ma ngi ruh ngim, mynta ngi duh nong bha te. Ngi duh nong bha, peit nga ong ïa phi balei ngi duh nong bha. Na ki 26 bad ki 24. Ki jingmyntoi baroh ki leit sha 24. Namar ka kham khlaiñ ka engine jong 24. Katba u 36 pat de ngim ïoh ei ei. Mynta ngi la sdang duh lut baroh. Wat ïa u maw shyiap na kata ka trailer la sdang ban kit noh ka engine. Ma la pei lut. Hooid, la pei. Ka la pei, ka la jot, ka la pra, ka la pei ka jaitbynriew jong ngi, ba ki nongïalam ki jong ngi mynta, kiba la dep, ngan shu ong noh, ym dei ïa baroh. Ba bun ki dei tang ki businessmen suda. Businesswomen suda. Nga lah ban ong. Nga lah ban kren shai haduh katta ki dei ki businessmen suda. Phi leh business ka ïa kawei. Wat die kine ka jaitbynriew. Lada phi kwah ban long ki nongïalam jong ka jaitbynriew, long ki briew kiba shemphang, kiba peit jngai, kiba pynkhreh. Ki, ym dei ban ong ban theh constituency jong phi ban tuh lut na ngi baroh. Lada u briew ba nang ban kamai pisa, ai un kamai pisa. Ka jingkyrkhu U Blei kan don ha u. Hynrei pat de lada u briew ba kamai pisa da kaba tuh pat na kiwei pat, ba pynlong mraw ïa kiwei pat, kata ka long ka jingtim, ym dei tang ïa u bad ïa kitu baroh ba jied ïa u ne ka. Te khyndiat sa kawei pat, ngi dang ïap, ba ngi pynkut syndon. Hooid. Baroh sha, baroh kine ki 10 snem, 50 snem, ngi kren sha beit ïa kita ki 36 ngut, ma, 36 number. Na kumba ong ka ktien phareng na, number 36. Hooid. It will gone down. Hynrei lada kum ka jaitbynriew ngi kren na, kiba don ha number jong 36. Lada mano mo hani ka kynhun jong 36 uba don uba shong. Lashai ki jop ha kane ka election ba mynta. La ki dei na kano kano ka seng, na kano kano ka seng ruh. Hato ki kloi ban ïa syllok lang, ban ïa lum lang na tang kawei lada ki kwah ban ïoh uta u nongïalam, ne uta u montri rangbah ha ka jylla ka jong ngi. Montri rangbah. Hato ki kloi kitu ban ïa duh noh, ban ïa kyn, ne ban ïa noh, ban ïa mad noh. Nai kheiñ ba dei na kata ka seng, kata ka seng. Hooid. Mat long uno uno tang ba dei uwei na ki number na pdeng ki 36. Ka jingangnud. Ka jingangnud ba kita ki nongïalam jong ngi ne kita ki nongshakri ki jong ngi kin ïatylli. Ka jingangnud. Kaba da angnud shisha. Peit mynta, ka jingïohi ïa mynta, uwei na kawei ka political party, sha kawei political party. Uba bun, uba jom, uba mih noh, uba phet, uba leit snoh noh shatu namar ba ngam tharai ba ki ïa wad than ïa kata ka jingmyntoi paidbah. Ki wad lut ïa kata ka jingmyntoi shimet jong ki. Te mynta pat de lada ka long kumne nga tharai, kumba la long ba ngi la ïohi. Lada kine ki, lada ngi jop baroh 36 ngut ngi don kita ki MLA nangne ruh. Napoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Nga tharai lada kim shah thied ne kim shah tyrwa da kano kano kaba kham biang na ka bynta jong ki shimet, bad na bynta la kheiñ noh, na pat kheiñ constituency jong ki, na dep election, na bynta ka jong ki shimet, ngam tharai ba kin ïa snoh kti lang. Long ngai i shai kumta, ngam tharai. Tang ba nga kyrmen nga angnud. Namar phi i, balei nga ong ba ngam tharai namar ba dang bun ki business percent ki ban wan ha kane ka election mynta ruh nga ïohi. Te katno ka jingangnud, ka don kata ka jingangnud kaba nga la angnud naduh mynshuwa, kaba nga ju peit naduh ha katu ka por ba nga contest ïalade napoh kane ka Mawlai constituency ruh 2018. Nga ju kren ïa ki paidbah haba nga ïakynduh. Namar nga ha kito ki por nga declare tang khyndiat i por, ngam biang ïa kata ka por jong la jong. Hynrei pat nga kren ïa ki, nga ong nga wan sha phi ko paidbah, ym dei ba phi ong phin jied ïa nga. Nga wan sha phi ban pynshai, lada phi kwah ban ai ïa kata ka mon ba laitluid jong phi to ai. Tang ba nga kwah pynshai phi ha kine ki nongrim. Kaba nyngkong, ngi donkam ïa ka jingkheiñ ka jingdiah kaba shai, kaba ma ngi baroh ngin ïoh lang, ym dei ban shu ong ba nga la ai hangta hangta. Kaba ar, ngim donkam ïa ki briew ba shu ong ba ngi ïeit jaitbynriew, ngi dei ban peit shisha ïa ka jingdonkam jong ka jaitbynriew ha ki lynti ba ngin shna ïa kita ki policy kiba pher, ki ban pynlong aiñ ïa ki, ki ban pynskhem ïa ka rynti ka dustur ka jong ngi, ban pynskhem ïa ka ktien ka thylliej ka jong ngi ba ngi kren, ban pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ban ailad ïa ki samla ki jong ngi ba kin kiew. Bad kita ki nongïalam ki dei ban long kiba shlur ban kren ïa ka hok bad ka jingshisha, ym tang ha khmat u paidbah, ym tang ha ïing briew, ym tang ha surok, hynrei hapoh assembly. Ïa kata nga kwah ban kren. Te ïa kata ka jingangnud ka jong nga ka long, lada ki don shisha kine ki briew kiba wan mynta, ka jingangnud kum nga u briew shimet, u briew paidbah mynta, ba ngin ïoh ïa kita ki nongïalam, ne ïa ka nongïalam, ne ïa ki nongïalam kiba shemphang, ki ban kren ïa ka hok, ban kren ïa ka jingshisha. Ym dei ba pyrkhat tang namar ïalade, ban peit, ban hikai ïalade na kaba mynnin, ban peit ngor ïa ka mynta, bad ban ïohi ïa kaba lashai kumno ban leh na ka bynta jong iwei pa iwei. Hynrei ngi ngim don ka lawei, nga ngam don ka lawei lada nga dang don ka lynti ban ïaid jngai ba shibun, ki khun samla jong ngi kim don ka lawei, ki khun ki kti jong ngi kim don ka lawei. Baroh ki ban ïoh ïa ka jingmyntoi ki dei tang ki briew ba nabar. Kiba lah ban ai pisa katno, kiba lah ban invest katno, kiba lah ban pynïadei bad kita ki nongmihkhmat ki jong ngi, ba kim kwah ban ïadei bad ki briew jong ngi, ïoh ki tip noh. Kata ka dei shisha. Lehse kan long ka jingmyntoi, ka jingïatai jong nga bad phi shaphang uta u nombor 2436. Te mynta kata ngin ïeit ngin bret, ngin ai sha ka rai jong u paidbah. Hooid, ka dei. Ba un bishar ïa kine. Mar haduh mynta ngi ïa put roi, ngi ïa pyrta ha surok, ha dukan sha, ba u jaitbynriew Khasi um ju neh ban long u nongïalam. Tang ar bnai, lai bnai, lai snem, la hiar noh. Ka khubor sha u paidbah mynta, na mynta kane election ban wan, nga kwah ban ong ïa u paidbah. Ka pisa kaba phi ïoh ba phin leit thep vote ïano ïano, lada phi shim ïa ka pisa, hynrei phi khlem pyndonkam hok ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ka jingsngew ka jong phi, namar ba phi tieng ba phi la shim pisa jong jong no, phi khlem da peit ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti jong phi, kan long ka jingtim ïa ka jaitbynriew, ka jingtim ïa ka jaitbynriew ka wan sha na la, ha lade, ka wan ha ïing ka sem, bad sa wan sha ka jaitbynriew. Te nga kwah ban ong ïa ki paidbah, haba mynta ka election ka ban sa wan, to da bishar bniah. Wat shu beh tang ïa ka lyer, wat shu peit tang ïa ki sbai, wat shu peit tang ïa ki tyngka ne ki jingdih sha, ki jingbam ja, ki jingïoh jingïarap jong phi ha ine i por. Baroh kiba wan ban ïarap ïa phi ha ine i por ki dei tang kiba shu pyni rong suda. Ym don kata kaba da mut janai. Te pyndonkam hok ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ka hok ka jong phi, ban ñion ïa kata ka shap ne ban ai kano kano kata ka vote ba kordor jong phi ha kita ki briew ba lah ban shaniah, ba lah ban ïalam ïa ka jaitbynriew shisha, kiba don ïa kata ka jingmut kaba hok ban kren ïa ka hok bad ban ïeng na bynta ka hok jong ka jaitbynriew bad jong ngi ha kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ki briew kiba don hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia ne hapoh Meghalaya. Khublei shibun ïa phi paidbah kiba peit ïa u Khubor Angtong News. Mynta ngi la ïoh khyndiat ïa ka jingkren ka jingïatai bad i Bah Peter Dohkhrut. Te mynta ka shong ha phi u paidbah ba phin bishar. Khublei shibun, sa nang ïai peit haduh ban ïakynduh ha kawei pat ka por. Khublei shibun. Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Angtong News.